Shubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Ka Hanyotrap Youth Council West Khasi Hills District haga khat sautrik ubnai rempang arajar arpulai kalayo ban sam Ki Kot Lyngkdop jong ka seng ya kabala tip kum ka Rai Eh Daw campaign hasor Nongstoiñ kani ka jing sam ya kini Ki Kot Lyngkdop kadai kabala le da ka HYC West Khasi Hills bat kadai ru lingba ka jing ptha da ka HYC Central Body bat katai Ki Kot Lyngkdop ka phang pudeng jong ka kalong ban jet da ka jing kit kli Shishul apun pau ba jing thmu jong ka HYC lingba ka ni Ki Kot Lyngkdop ka long ba ki pai ba jong ka jaj bin reu hanyo trep ki de ban da prakhat janai ban jit ki Nongstoiñ shar ha ka arpu hanyo trek ubnai rempang arajar arpulai ka badai ru ka sngi ban jit yo nong mi khman Kariwan buk itu itu ah. Ada pulis masa. Nak liang jongi ka New Tribute Council West Khasi District. Mentah kasni kabadai kasni yorit. Kabadai ru ka khasantrik jong feb araja ruplai. Ti nak liang jongi ka seng lingba ka jing ptha jong ka seng kmi. Ban sami ki Ki Kot Lyngkdop. Ya ka ba latip kum ka Rai Eh Daw campaign. Bat ka mat lani kata ka mutu jong ka di ka Rai Eh Daw campaign jong ka seng. Kadai ka ba ong jit da ka jing kit kli. Ti nak liang jongi ka HYC West Khasi Hills District mentah kasni layo ban sam ya kayo Nongstoiñ. Ti nak liang jongi ngin sa paseng ngin sa ele ban sam ru se ki wei pat ki benta kum ha mau shin rot mau e na ta po rambrai. Ti kini Ki Kot Lyngkdop ya ka bangi la sam nak liang jongi kum ka seng HYC kadai kumno ban hikai ya ki briu ban jit ya ki nong mi khmat lingba ka jingkit kli kata ban jit ya ki briu ki bala ban sina ya ki an na ka ta ban ya da ya kari ba ka jai ban riu na ta kani ka jingjit ru ka dai ban jit da ka ba pen song nong rim ba kam dai ka tamasa ban ya le kai ya ka kom jit ki nong mi khmat rei kani ka dai jingjit ka long ban rai ya ka la wei jong kari ba ka jai ban riu Ti nak liang jongi ka seng ngim ong bangin kadai ka jing sam Ki Kot Lyngkdop lengba kani ka Rai Eh Daw campaign ngim ong ba ngin jit igino ki party hnrei kadai ban pensong nong rim kum ki nong song sinong kum ki parado para ri jongi ba kumno ban jit ikinong mi khmat ti kadai ka Rai Eh Daw campaign jong ka seng kalong ba hikai ki breu ba kin so thu ya ka dor jongki banjit ekonomi khman tiga kata tingas ngoban ong ya ki pajba hakabedi berkede ka Rai Eh Daw campaign ka bangi li philayu I hakade Ki Kot Lyngkdop ti khnang ba phin so thu ladangan batai mga kamut ba kan simpor rai ngas ngoban ong epi haba phi yo Ki Kot to da pule da pusan ma khnang ba phin la banjit yo tong nong mi khmat ha ka arpunyo trik bat lingba jong ka ni pin song dor ya ka e ka ba phithmu na ta ka ri ba ka jai bin riu na ta ka lawai ki khun ki ya ka e ka ba kum ka jai bin riu jong I ka don kam banta ka bang itip kum ka ILP ka bang itip ka kum ka tin jong I ka bang itip ru ha ka dei ba ka resolution policy ka bang ni kum ka seng ibu shakmat but ki don ki pat ti khnang ba phin phi kwa ban pensong dor na mata ka jing matoi jong kari ba ka jai bri ka jogi puli bnia ikine perkhat bnia ikine Ki Kot Lyngkdop bat na kliang jongi ka seng ngisa sam hakisnong ki thau jong ka West Khasi District boro lengba jong ki de khot jong te tang ki ne ki kintin ka ba na kliang jongi kum ka seng ni pen sai ki ba ki khule shuban Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka
Meghalaya. Ka jingsngan ha ka imlang sa alang. Ningkong, baro ki jinggeshan by BAM, lingba ka social welfare, ansa kentiw siya ka siya tingka si benay. Kata kalong kat tingka si snem. Hakane ka apnyo trek urempang, Shan ya ka sap jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC.